pynkylla long ka Spain ïa ki nong Germany tang kum ki nongpeitkai naduh mynta ka miet. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai quarter final hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka Germany. Ha kane ka jingïalehkai ka long ka jingïalehkai kaba itynnad shisha haduh katta katta. Namar ïa kane ka jingïalehkai la hap ban rah ïa ka sha ka extra time ban rai mano ban ïoh rung sha ka semi final ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Spain ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 51 lyngba u Dani Olmo. Hynrei hashwa ban kut noh ka 90 minit, kata ha ka minit kaba 89, u Ulreich jong ka Germany u la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Spain. Bad haduh ban da kut ka 90 minit, baroh artylli ki ri ki la kut noh da ka jingïakhaid da mar la shi kol. Kumta ïa kane ka jingïalehkai la hap ban rah ïa ka sha ka extra time ban rai mano ban ïoh rung sha ka semi final ha kane ka jingïalehkai. Bad haba wan ban ïalehkai ha ka extra time, dei tad hashwa ban wai noh ka jingïalehkai ha ka extra time, kata ha ka minit kaba 119, u Merino jong ka Spain u la ïoh hi ban thep ïa ka bol jlang shapoh jong ka kol. Bad dei ha kane ka khyllipmat kaba la pynsngap jar hi ïa ki nongkyrshan jong ka Germany, ha kaba ka stadium hi baroh kawei ka la dap da ki nongkyrshan jong ka Germany. Namar ïa kane ka Europe jong mynta u snem la pynlong ïa ka ha ka ri Germany. Bad dei lyngba kane ka jingjop jong ka Spain ka la pynkylla long ïa ki nong Germany tang kum ki nongpeitkai naduh mynta ka miet ha kane ka Euro jong mynta u snem. Bad ka Spain mynta ka la ïoh ban rung sha ka semi final ha kane ka Euro jong mynta u snem 2024. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.